Kublai ya phi baro kapang pedeng kabangan keren hapi benta kalong katma hapdeng kababha bad kabasniu para banget bad paralog baro haga jing im jungi gibreu kadon katma hapdeng kababha bad kabasniu henry pat banle bha ne banle sniu kasyong ha ka jing ji jungi simet kumno banjok ya ka jing penshoy basniu kibawan ha ka jing im jungi ujisu jubab ya ka ne ka jing kli wong tu sharai ne sumar yalade bad tu duai knang ba phin liat ha ka jing penshoy uksut haba ki jing penshoy uksu kiwan kadon ke jing yale kabashir khei baha hapdeng kababha bad kabasni kitu kibalangom ki phla ya kata namar uksu upen kwa eki ban persang don kibalaliat bad kerni ha ka jing di kia kiwei pat how drop ya kiwei ha ka kamle aurea ka jing khalai ka jing tho tim bat ki wei pan ki kam sniu paralog barok kalong pat ka jing kmen bakrau habang yo i ba ki tu ki bala kerni ha ki jing sniu ki thrang ban ya no ha kalanti ka jing bha lada pidon ka jing thrang ba sisya ban im bha no phila ban jong namar bun ki balangom henry da ka monjong ki bad ka jingarap ublay kila rat deng khong ya ka jingmlen basneu ba ki jule ha ka kitab Genesis kalenong ka balai khundai kat khot ka ba ndriu hadu ba pra bad sipau hadu ba khadwei ngyo i kumno upotipar ula it how Joseph ban penya ya ki a baro bad don jingku slai a shu yalade lại tăng ya ka jen bam ba uba ujusab ulong shisha uba bahabriu baru ba itnat kadur anda ka tengah uputipar kala yo iya ujusab kala yap mat ya u bad kala ong ali klim batna henry ula karna bad ula ong haga tengah ukan ra jong u hakmi namar ba ngadon manga ukan ra jonga don jingku slai a shu haying bad ula it na dong shadong haga kti jonga haga kamying don manu ru uba kham halor ban yanga bad ju tengkai a nanga lat yapi namar bapilong ka tenga jungu te kumnu ken ngala banle ya ka kam da kai ka ba kat kani bad ban le pom persya yau blai henry maka ka thaulanti kumno ban yo yau jusap kumta ka khro nilam ba ka khro ka kejor yau jusap man kasni ban ya klim bat ka henry mau tre ban le kumta kala jaha ka wei kasni ba uha ban le trei ha ka yeng jong ka bat ha ka ta kapor dan briu manu haying kalabat skak ya u na ga jain kum kala ong ali klim bat nga mar kum ta ula penlat ya kata ga jain kum ha ka ti jong ka bat ula phet bak sabar hagni ngyo i ba ka jing sha pensoi ya jusap kalong ka bashir khai bha namar kalok uputipar kakan shot yau man kasngi ban lepo ngiru ngidei bat husiar bat duai namar man ka khilip mat ka jing im jongi uksoj ukro yangi ban lepo kum bale kalok uputipar paralok barok haga jing im jongi kan sapoi kapor baha ka wei kasngi in hap ban rai kut ban le pop ne ban phet gran na ka jing pensoi
habang ka liya phi hatu phi kwa ban im khoi ne ban im kum uksoi bu nangi ngi jubang ngi kwa ban im ka jing im ka ba khoi bat ban le barabor ya ka hok paralog barok ban ong ban im khoi kat ba ka jing pen shoi kadang don sa jingai nangi kalong ka basok henry anda ka jing pen shoi ka bat skak yangi bat ka pen kwa yangi ban le pom hakum ka ni ka pol ka pen kulmar ya ka jing mot jing berkhat jungi bat ka ni ka dei ka thma ka basir khai paralog barok shua ba kanja kum ni ha ka jing im jungi kalong ka badon kambha ban ya da ya ka jing khang jong kit khot met jungi ki ba uksoi ula barwan rung ban ban yo ka kabu ban pen shoi yangi tukun mau balada ki jing pen shoi ki wan nyim dai ban aja ka ki bakin sa ha ka jing mot jing berkhat jungi ladangi sha ba ki jing pen shoi kin wan ha ka jing mot jungi tukun mau ha ka wai kasni ngin sahab ha ka pok pethu ba ya ka nuk sao jusat kumno ule haba ka lok uputipar ka bat ya ka jan phong jong u bat shisndon jusat u eno ya ka ta ka jan baru phet krat bak na ka ta ka jaka paralog barok khnang bangin la ban le kumni ngidon kam ban brat lut ya barok kiba bat yangi ban le pom bat ban phet bak na ka jaka bat ki breu ki bahai kai yangi ban le ki kam snew kumba phet na useng pu kasithi ba ar jong Paulus apostle syaki Kristan ha Korin kalenong ka basifau kat khot ka basan ka ong ngi dai ban pen pulom ya kanya babakla bad ya kano ka jingle sarong persha ya ka jingtep ublai ngi dai ban pendam ya ka jingmut jing perkhan ban kongu ya ukres Paulus apostle ukun tujur ha ka sithi banungkong jung u syaki Kristan ha Korin kalenong ka ban riu kat khot ka ba khat phra wong tu phet rai mau rai ding na ka kam auria kanu kapok bau bre ule kalong shabar ka met jung u henrei ubale auria ule pop persha yala ka met u jacob upen sha shu ha ka chithi jung u ha ka lenong ka ba sao kat khot ka ba hinyo uong lada phi kwa ban job ya ki jing pen shoy uk so nang kong e tu pendem yala de hau blai tu yale persha ya uk so bat un saphet yam na phi ha ka chithi banung kong yones kal nong ka balai kat khot ka ba hinriu uong kat ubajan ha ukris umju le pom na maria ka jing im jong phi la sanshar da ka jing shai ukris ubalong ka syarang ha ka lenti ya jong phi sam chispa khandai kat khot chispa sang Paulus apostle ukun tu yangi uong pidai ban king ya ke atiar ya pom jong ublai Ephesus real to con cut line but day jong ka perthai Shua ban king ya ki ne ki atiar nang kong e ngi dai ban bread no ya ki kam ka jingdum bat ngin ya king atiar da ka jing shisha tungin ya don akor kumensni da ga jing yahalla bat ka bu a tanglang da ki kamsi bat ka jing le aurea da ka jing yakaja bat ka jing pihun Roman khat lai khot khat ar paralog barok ledo menta kasni what I la chu ya uksoi ba untrai happy Ephesus sao ar pinyo Bradlut ya ke jingbut dur bas niu barok bat nado menta tu perkhan kren bat le tang ban pensoba ya ublai ya uksoi Shua ban penkut ganyathu ka khana bas ngautanat syafang uwei ubreu ubadon atli ki ksau uwei ubali
bat uwei pat ubayong. Une ubre ukwa aban ai jihikai haki khon jong u, bat ulakali yaki uong. La shai kasngi, lada ngapen ya khun ya kini kiksau, uei ubanjam, ubale ne ubayong. Uwei na kikhon jong u uong, ubale, bat uwei pat uong, ubayong. Henrei ukpa pat uong, banjam ne banrem, kamsong hakarong, henrei kasyong hanga, yanu nga ai bambha, bat yanu nga pensya tngan. Kumta, une ubre usneng hakikhon jong u, uong. Pechane, haga jing im jong ngiru kumju, kadon ka jing yale thma hapdeng kababha, bat kabasniu. Kanu kaliang banjom, kasyong hanga bat hapi, yanu ngi ai bambha. Ya kababha, ne ya kabasniu. Dukan mau bahaya kani. Ublei ula ai hangi, ya kamon balai lut, bat umju penbor yangi, yanu ngin penjom, bat yanu ngin penrem. Deuteronomy laipo, khat khandai, hadu arpo. Ujisuru upen ishai hangi, badon atli kelenti, kawai kabakalut, bayalam sya kejingjot, bat kawai pat, kabakhem bayalam sya kejingem. Matius, nyo, khat lai hadu khat saw. Banta tupusan haladi, pidon hakanu na kini kelenti. Lada piladon ha kelenti kabayalam sya kejingjot. Ujisu ukhot uwe rengi. Naong hapi, balada pim kela kababon, pi barok pinyam. Lukas, khat lai, dukhot balai bat basan. Para banget, bat paralok barok. Lada pi kwa, ba kejing bha kan sensyar ha kejing im jongi. Ngidei ban pan map na ublei, ya kejing bakla barok. Bat yai no, halenti kejing im, kahok, bat kejing shisha. Yohanes, kasau dukhot bandriu. Da kumtaken, kejing bha, kejing sung, bat karoi kapa, kan sensyar ha kejing im jongi barok. Kublai shibun, bat ublei unkurku kurdok, ya pi barok.